Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubal balai olum menen ka singi ngila bani I bakat seng Voice of the People Party VPP East Jainti Hills Unit kala Plie ya ka party jongka hadikhya kabadan hakathan East Jainti Hills. Badru ngila bani I bana kaliang jongka kong Dewi tariang tongper kala tho ikani ka kerwo da ka baong kumni. Aingu yo blei da ka jingalam jong umenta ka singi ngila yo ban Plie ya ka office jongka party Voice of the People Party VPP East Jainti Hills Unit hadikhya hakabala wan ban Plie ru da iba Bri U marbanyang MLA jongka maulai menen ka singi. Shushu ngila bani iru bana kaliang jongka kong Dewi kala tho President VPP Women's Wing East Jainti Hills and Vice President VPP State Women's Wing. To God be the glory at the party office at East Jainti Hills District. Kabang ngila bani I lengba kani kadur. Shushu ngila bani iru ba menen ka singi kadai kata ka lengkho dap snem jong khlawait jong kari jong ni kabaka kong Dewi kala leit batkit khot jong ka VPP ban bu sentiu ban kynmaw burom yau khlawait jong kari dak wa tho rokum ni menta ka singi kata kalai phau tarik nai bakat ar jar pusan ka VPP East Jainti Hills ka rakhi burom ya ka lengkho singi khlat u khlawait kari Woh Kiang Nangbah da ka babu sentiu hakli riat rengkat bar iba Bri U marbanyang MLA jong ka maulai im kyrteng sa kanam Woh Kiang Nangbah. Kani kadai kata ke jingai lenti jangka Voice of the People Party VPP East Jainti Hills Unit. Dakaba kala sedang ban sok thiet bhamenta syakani kathan jong kani ka jela jong. Haupra! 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 Haupra!